Yaro itrai ka jing ai kuble ipi iwe haga step haga kerteng batyang tam utra Jisu Christ unong pen joni I sngongu eublei bu ai ni se hisien pat ya kaniga lat ka ba ngila ban yo sngo ya ka tien ga jong blei haga step bat nganget ba ka tien ga jong blei ga dan ban kurku ga dan ban gran ga dan ban hikai ngi haga step shashkor ba priang ya ka tien ga jong blei haga do no jong pi bat shimru ya ka kum kata ka jing hikai ya phi kum no ba phi deban ngin ye pet bat nga ka benta ka banga kwa ban kran ha ka step ka dei ka kata ka jingle ba ka Pyrthei kan ithuh bangi long kinong buot ki jong U Jisu Christ na ka benta jong ka jingkali ngan pule na ka tin ka jong blame na ka gospel ka jong U honest kalonong ka ba khatlai bat ka dekhat ka ba lai pusan ka Bible ka ongum ni ka hukum ba thamai nga ai happy ba phine iet paralok hi kumbang nga la iet ipi ba phiru phine iet paralok hi da kane kin yotep ba baro ba philong ki sanran jonga la da phidon ka jinge iet paralok hi singa ba phin ba ka Pyrthei kan ithuh ba kiwekin ithuh ba philong kinong buot ki jong U Jisu Christ ka paningkong ka dei ha ba phidon ya ka jing iet ka jing iet kam tho ba phin iet tangi ki bahing ba sam jong phi kam tho ba phin iet tangi man ki para jong phi ye imei ipa lane tangi kita ki brio ki ba phi sngo tanat kam tho kumta ka tho ya kata ka jing iet ka ba phila ban iet wat ya u ba shunya phi wat ya kita ki ba shunya phi ki ba le persha e phi kan mau bha la dangi ong ba ki ni long ki nong buat ki jong Jisu Christ bangin pen shi ki wei bangi long ki nong buat ki jong Jisu Christ ba bangi dani kan ni ka jinglong ka jong Jisu Christ bangi iet ya kita ki ba shuni kan mau ngi la long ki nong shun ki jong blai la jingai ngi la pen ya khlat ngi namar ka pop ka bangi le ka ta ka jing rengkang hamar ka ta ka por pa de ublei pen ka jing iet ngi lingba da ka jingai ka jong U Jisu Christ lingba ka jing pha ka jong blei Jisu Christ ka jing wan ka jong Jisu Christ lor ka ding phana ban yap na ka banta jungi ban shimno ekata ka pop jungi lor ka ding phana deina mar ba u iet ingi kan mau ngiru ngin long kum ba u blei u long ka jing iet ka ba u blei pen ngiru ngi dei ban long kum ta habang long ki nong buat ki jong U Jisu Christ ngidan kam bandani ka ne ka jing long ka jing iet ya ki nong shun jungi kata ka dega baka Bible ka kwa ingim de bangin shule persha dan kinong shun kita kinong le persha ini bangin ya le persha lang bangin pen ibor lang ka baning kong bangin long kinong buat ki jong Jisu Christ ngim de kita kinong pen hiar kaput lan ngim de kita kinong le persha ya kita ki basyun ini kade ini bangin pen da ka jing iet ya kita kinong shun jungi ngan pule na kaktin ka jong blay na ka shiti nong Ephesus kalau nong ka ba san ba ka dekhat ka maning kong bat ka ba ars ngap an pule ka Bible ka ongkum ni to long phi na mar kata kinong buat ya ublei kum ki khuan ba iet bat to phin ya ha ga jing iet kum ba ukres ru ula iet e phi bat ula ai tino ya la de na ka banta jungi kum ka jing ai ngo ba ka jing kinya ha ublei ya ka ban long ka jing eu ka be eu bi phi os ngong ne bin long kin nong buat ki jong ublei bangin ya ha ka jing iet kum U Jisu Christ kum ba u Christ ula iet yang nga ba de phi kum ta miru ngin yat ha ka jing iet ngan pule shishu na ka tien ka jong blai na ka shithi ban kong u yo anes kalonong ka basaw ka dokhat ka ba nyo bat ka ba phra snap ka Bible ka ongum nu ko hep ba iet tongin ye iet para lokhi na ba ka jing iet ka long na u blai ti uwe po uwe baro uba iet la kaya una ublay bat u ithuh ya ublay snap ka jing sngo tanat ka tin ka jong ublay ka hikay ngi ba uwe po uwe baro uba iet la kaya u na ublay bat ka bamut ni ithuh ya ublay ka Bible ka ong utaw ba dan ka jing iet ka bamut u ithuh ya ublay shushu ka Bible ka ong utaw ubam iet ithuh ya ublay na ba ublay ulong ka jing iet amen ublei jongi ubadap da ka jing iet haba philong kinong buat ki jong U Jisu Christ phinget ha ublei ba ka bamut phiran kam bandan ya kani ka jinglong phiran kam ban pendap ila de da kata ka jinglong ka jong U Jisu Christ badap da ka jing iet ka jinglong ka jong ublei badap da ka jing iet ba iet ba kloi ban iet ikinong shun ki bale persha ini ngani thu ipi
lada pidan kanu kajing ya kendu kajing ya syam kajing pi mat ki nong shun ki babun kita ki balek persya pi kamdai satya ya pi ba phin kran persya ya ki wat habari na bakyan ne haba pau ne haba dan briu ne bom dan briu judai ya ki banget hau Jesus Christ ya kita kirong buat ki jong ublei bakin kran persya ya marjan jong pi ya parlok jong pi uba pishun lane kita ki basak marjan marpa ne nu nong shun kam judai ngi bangin kran hari akyar ngin kran ngin ra khana ngin ithuh khana shikiwe ba uta ulong kumta ba uta ushun yang ba uta udan ka donut ka ba kumta judai ka benta ka jongi kum ki nong buat ki jong U Jisu Christ kalong bangin penkhia ya ka no ka baki brio ki ra khana sniu you know dei mangi bangin ong kam dei ban nong kumta dei bangin kran kumta dei satya bawat lada dan mano bakran persya ya ki marjan marpa ba phin ya kubur lang kam dei ngi long ki nong buat ki jong Jesus Christ ka dei ngi bangin pensngo thu ka dei ngi ban wan ra ka jing ya map ka dei ngi ban wan ra kata ka jing it bangin kran da ka jing it ya kita ki ba shu ngi in pen ka jing it wat la dadan kanu ka jing ya ka ja hapleng ki parlok jong pi dei ngap dia pi bangin wan lam ya kata ka kentien jong ka jing pen ya suk ka kentien ban wan ra ya ka jing it ya ka jing ya map wat mangi sedang syuana nga bangin kran ki babha wat ki basyun ngi aman kata ka de ka donut ka jong Jesus Christ ka donut ka badap ka jing it ka donut ka jong ublei jongi ublen kur khui pi ka step na benta ka de ka tin ka jong ublei ka ba pisha skor nget ublen kur khui pi amtangi pi ngaru man pendap ka jing it ya ki basyun nga ki paramajan paramarpa ya kita ki parlok parjojonga ngan don ki ngan pet da ka jing it ka jong ublei blen kur khui pi ngan duai atrai ba ko don ngi aingu eming ko trai ha ka step ka jing don kat jong me bari ka jing kur khu ka jong me ko pa sngongu ablena benta ka tien ka jong me ka ba pen kan mau ning kong nga ban nga nget ka long ka jing kur khu ya baro ki ba sha skor na ka tien ka jong me ko trai ble jong nga duai able men kur khu ya baro able ki ba sha skor ko trai don le sin ablen jong king ko pa ki yat ning ba shibon ki jing ya kandu ki ba shun ki ba bishni ki ba pet per sha ki hindrei to ai ki ka donut ka jong me ba ki la ban pet iki da kata ka donut ka jong me ka donut ka jing it ko pa bikinom penhiar keput ya no da ka tien ka bom dai bikinom penhiar keput ya no da kata ka jing ya ka ja ka jing le markanti pa ba it jonga try ngin kran da ki kintin ka jing it ka donut ka badap ka jing it ko try ki ba shun ngi bikinom shun ko try kur khui ni ka sngi ha ka tang ka jong Jesus dwai amen ublen kur khui pi baro ku blai shibon